Ka Dorbar Shnong Iewmawlong ri Bhoi district lengba ka ne ka Jingpynbna ka pentip sya barok ki pajba Nongpoh Shnong ba ka Jingpynbna Shnong ka ba sisin sisnem kan long ha ka Henry tarik unok pra arjar arpsan ka bahap hak sing sajan ya ka ne ka Jingpynbna Shnong ka Dorbar Shnong Iewmawlong kal batharu ya ki nong wai la ki de ki bawan sa apule ne ki bawan sa trei bat kumjuru ya ki badon jaka ha Iewmawlong kato ka ne ki kendon ki bagi pajba ki di pentip ki bala batha anda ka Dorbar Shnong kilong babaro kidei ban mi ha por phra bajaman step but one eye kerteng ha phalau ka Dorbar hall but nang ne on phia yegi pajba ban tre ye ka jaka pen khut Shnong ki ba mi tre kidei ban long ki bala palat ye ka khat prasnem baro ki ba wan tre Shnong kidei ban ra la ki jong ki tiar tre ban pen khut Shnong ki nong Shnong ki badon kper harut lenti Shnong kidei ban pomul pa ye ki ding ki ban no ha surok khanang bakanomi kono ka jingpom bakala nang ki pajba ha ba pen khut ye ki lenti Shnong onom sya ia ki bala buat ban wan tre Shnong ki ba mi nong Shnong ki de ban long uwe shiying kli rangba bat on sya tangi ki kinthe ki bomdon rangba breu hayeng ki ba pep tre Shnong kin hapan siu ya ka bai nong sngi ka basan spa tengka bat lada kim wan siu shwa ka por tre Shnong kin hap ha ka kuna ka bah nyau spa tengka ha ka por bam jasngi baro ki pajba kim dei ban let bam shayeng namar ya ka bam sngi lapin kre da ka Dorbar Shnong ya gino ba klem pendep ya ka jing tre Shnong hadu bandadep kin hap ha ka kuna ka basan spa tengka kum ka bai nong sngi labatha ya baro kin nong shong dukan ru bakin ye mi renti bat khang dukan ha ka por phra baje man step bat kila ban pli biang ye ki dukan jongki on dala dep ka Jingpynbna Shnong ka bale khutte marde ka chongje ro ka de le chunga le chupi chim kani gluti ban penlong ka ba pen khut Shillong ban penci ka baja terli i kani marde ka kamle ki bru kani te hable dhi bai ki nong Shnong ka Shnong Iewmawlong